Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hagasngi palay jong katayo ka Henry Tarik Unailar Arjar Arpo kaseng New Trap Ashik National Movement kalahir siya katahin syalang ban jurip yaki Coke Factory ki badon hakatay katahin bad ki ba nang jelay kat ba nang mi isngi. Yaka kanhon jong ka HANM layalam daw President Rangba jong kaseng uba Lamprang Karbani rengkat bad Vice President ka Central Body in Charge jong ka West Khasi Hills uba kelang tong ni balay don langru u President jong ka ni kaseng na West Khasi Hills District uba Will Soshang. U Chairman ka High Level Committee uba Arpol Kharbani, u President na Mountain Road Circle uba Shem Renyao, u President ka HANM Shalang Area, bat uba Paul Nombri lembat kiway pat kitkot jong gani ka sengru kilay don lang. Hadian belawan jurip ya ke jinglong jingman jong gani ka Coke Factory. Kinong ilam gani ka seng kilapan pau ke jing sengukia. Namar ba ka jing penjot ya ka may mariang naduk ki telong wa ka jing bum khu chu kal air ban ring men siem bat kumta ter nalor ka jing bum don jong ki company ya ki kot kisla babiang naduk ki kot kisla jong ginong trebela. Kani ka seng kala shim ya karai bakan salit ban mudui daga public interest litigation lani ka PIL persya ya kini ki karkhana ki badon ha gani ka thain. Kilayato baka mensyua haus nem arjar kat kendai kata kidon tang kumbah nriu ni hiu teli nrei mentau snem kilami hado khatsan ni khat nriu teli. Yakini ki Coke Factory kebadan hagni ke jaka sorong PUE kumbah pi ngitip but yo ya ka jingtip na government bahaga jingsha kidon tang hiu teli Nagleng jonggo government kala ailat sngobha ya ke ni yakini ki Coke Factory bakin set up hagni ke jaka. Henry ke ik penlongo hadian bangilawan ban jurip dalidi jalo jeng khmat. Kolong batang hapadeng shisna menta. Kiladan hadu khatsau khatsang teli kini Coke Factory ki bang barang thamai. Gila sedang ban jurip liok ban jurip ya ki kot kisla Henry ke jingsham ke jongi kalong ba nakaleng jongi Coke Factory jingsham nala ban peni ki kot kisla ki babiang kani kalong ke ba ni penpau ke jing sokhya nakaleng jongi ke jingsha haswa ya ka bakin sedang ya kini ki ban sarop ini ki Coke Factory ladai ban penbiang ki kot kisla kumta ke jingkeli kalong ba balik ke government kasha Lengba u Deputy Commissioner jong West Khasi Hills ban sha ban set up yakini ki factory. Pada ke ju opor ngalak banong. Bagi jing set up yakini ki factory hagni ka jaka. Kalong ba Klemartien kidon ke jing sela. Ka baburi jong ki katu kan ki nongmik mat. Ya ka ba Klemartien kinong kersam buburi ya kabade bat ka notification draft 2020 jongka environment impact assessment lese da kajing kersam jongi katu kan ni kinomek mat jongka ni kathan jongka jalla kan I mensim ya ka Ministry of Environment, Forest and Climate Change bahkan pas ya ketuk resolution ini kan bu ik jige jong ni ka time jong ni ka dong ya ka bangitep ba ka jingwan jong ki ni ki factory nukon kan kata ya ka jingkot jingkha jong ki breu jong ni ka time bat kai kata ka ba nukon man kata jingkot jingkha kedi lengba jong pollution ki ki wa kinsa kala ki ki basniu Omde tanata lengba kal air pollution kan kata yaki jungkot jingkha jong ki nongsishon jong ni thai kumta hagne upor question ni ya government bale
but hakunu gonorim balasha yakini ku factory bakin one set up hakini kisaka klam ki kot kislak bubiam Sha ni kwa bala kumno panamdan tangkawir factory apo salang ten rai hakapor kabangi lawan pej hangni wan jurip osnam ajar ka khandai ni lap tang nyau tuli factory mentapat la bun kila pala de ka arpho te nagaliang ngajongi ni lapun pau sha ka sarkar nakapor ban khangdam ikni factory rai ka sarkar jongi kalale kelut badlale matla bahadu mentah kim padla mele halor kini te lada ngin ya keren sapang ke jinglong jingman yang sebenang lada ngi yat hak por telang nek por liur kamtang por janmit hak por bakini ki factory kilong aktif lani ki operate komot kani ka jinglong jong ka hau ka bangi yat ngiyang ngilap ba kal air kalong ka ba sma snew mo bat ka ba nimla ban ring mesin te nakaliang kajongi ngitep ba ka sarkar kan sapa ikibriu jongka bakin wan jurip yakini factory ten re habdeng kita kijing jurip nakaliang kajongi ngirpat ba lakumno ke sarkar ka dewan lengba kita ki dekat ki buan hata kire ban pentikna ba katno kejing penjaklia lani kejing penjot ya kamai mariang hak bede bat kini ko factory te nakaliang kejonga ngapen pau ya kejing penram ya ke sarkar ba kale menti ba kajing terekam po sarkar Meghalaya jongi kadai ka bom poi senu laringi pej menta badak snam ni hapani ele tangi ukam ya ka kam goberit artat ba ngitep hangni ba nak dengki ar photli tam ki factory la shupunan kam hakateng jong katto katni ki badai napo jong kani ki area kim dei napo jela Meghalaya te kaneru ka ta shibun ya jingyo jingkot bat ya ka jinglong jingman kat kum ka bayade wat kendon jong ka an ba ki pentri kam ya ka benami ak teng kisu ai kerteng ukasi ka to try pat dei banaba te ka sarkar ka sim khiaru ya kane pan pej benia bala don kum kita pan sim ka action ka baklan Ilap bahwa senam arjat kendai hangni hayre salang idon tang new teli factory bat hadin menta haus senam arjat apong ilap hayki arpo tam senang de namar katanga akwa ban bu jing kliek yak sarkar jong ka Meghalaya balai kidang ailat yakini factory ban bu hap niang hakane ka jaka jongi namar lengba kini factory ka jingta ka bawan hakane ka dong ka thain ka jongi om dai tang ka jing im jongi ki bru wat yaki marep marang abang wi menta abang irap yaki lingka ki per ki kra wat yaki neki jingtung jingtep jong yir ki penjot lengba kane ka air pollution jong kane ka factory di nomor kata na kentu ka sarkar baki soba ban simcha halor kane bat kamtam habangi ki seng nila lek mentala arsin license lekat bat ka JSC hai ni skem baladep ndrai lengba kane jing lek ujur jong yiru kim patia we tena larok ta tena mar kata ngaprem jur ya kane sarkar jong imta ba kila lek menti ya kane ka jaka bat ka dong than ka jongi bat khamtam kila le bin bat kila penwara ru da kane kal air ka ba snew ka ba ma kane ka dong than ka jongi kalau ke ege ke ba pen kendet yangi hadu kata-kata ban yoi ya ka jingdon jogini factory ha kan ke ire salang kalau nggak eke bangin ila su ban pediang hakaba kata kajing don juga factory ka long kaba syaba palat kajing karoi na kapor sa kapor bat kaba penlengo ingi kalong ba
hakanu kurkom lane kumno gini ki factory gila ban set up hangni claim kajing claim ki kot kislak babiang ne claim ka ki claim kanu ka jing itu na kaliang kalan ka jing ajing bet na kaliang sarkar badia kata hilan pentikna da ka ba haman ta kasing lawan ban check ban jurip ya ki kot kisla bar fight ndrai na kaliang kini ki try factory kim simala ban pen iwat tang awir ko kot ba kad kidai kita ki factory bala itu dok sarkar lani kita ki notray jungki ki bala itu dok sarkar tinak le jungi isu ban beramjur lani bandawa ya sarkar bahkan weng no mardori kini ki factory ki ba wanra hangni claim ka jing itu lani claim ka jing bet na kaliang ki bor beri pej nang tangan suberap kendet ha badi bat ka khuj ka suba lani ka jing kata ya ka maryang lesi kalau nggak ke ba ngis ngu samrke ban ong ba nakapor ka sarkar ka banjur ya ki pajba nong susnong jong ka jelahi bro ka wei bangin rakhe ya kata ka world environment day lani bangin pende pensa ya kata ka maryang ha ki babon ki rukom hendre lagi pe ya ka jilong jiman ha ka ne ka la i gumba la sule bejot ya ka de ka maryang ya ka ne environment jungi ha bro kiliang ngamtep katno gini kita raju di factory gila ban pendiang ya kita ki preventive measure lani kita gila jingada ha ka ban minimize ya ka jingkta jo gini hendre lagi pe kila syele pung yele kam kai habar ham dia amadan ha ka ba kini ki jabo ki batui lani kini ki ba mi na kaneka na kini na kaneka factory kemud bahkan kata direct ya ki nong sunong lani ya kini ki dong ki tanya kaneka area brokoi tingam tip hadu lano ba kini kila ban pendiang isla lani ngam tip hadu salano kita haroi susu kita ki factory na kapor nrai lembaga dengan message ngi pha sha ka sarkar ba kadai ban wan jurip mardor kanang bantip ya ka jisha bat ban le ek badun kam ngila syam pa jingdan jung kiti factory be anya po salang ladon daki hadu arpotli tam ti daliang ka jungi ka seng haba ngila lek ka support kori bat ngila I lagi jung bat ngila lap ba kitu gejobok gejoban ba na ka tu ka factory borok kle shutut sha kiwa ten markata kania ka jingtut jitu jobo nak tu gi factory sha kiwa doi sha kiwa kan long ka ke ban kta ya kamaryang ya ki do jong gitu giwa bat bakta ru ya ka jikot jingkya ba ki marat mreng kinde ya tu bat ang ta gi briuru te kan don shibon ka jingta namar kata te naleng ka jungi kum ka sing SNM powas ka listrik ngi persya do do yap ya kita ki factory dalile ru nginum sya ba kita ki factory ngi kwa bakti factory ngi krepat ya ka sarkar mekhlaya ba kan khangno ya kita ki factory pan kan laj ya ka jingta jong ka koj ka khya jong ki pajba jong ki nongsong stong jong ka te ka than bar kumju ru ya ka air pollution bar kumju ru ki wei ka jingta ya ka maryang namar kata kajing jelai jong kinong tray jong ketuka jong ketu ki factory kawai factory kadon di paknut kinong tray barjela nama kata kawanra ru ke inflok kabakta ya kinong sung jong ketuka dong kathan jong ire salang berkawai om tang ire salang rai wat ya kajla meklayar kan sawan ru kapor ba da kitu ki nong tray jong di factory kinwan ban song ha po salang ban tray ban kata bat nang ta kini song khakle berki kasi ki jongi ki badon hapo kitu gidong githan nama kata kanwan ra ya kitu gikhar bakin yo so banlong kum ki trasnong bat de hang ta kitu ki ba layo song khai ki kasi kanwan ra ki bahing ki bahasam jong kitu ki para ter ta hatakom bat kanwan ra shibun ya ki wei per ki jaj beriu na kaleng ki state jong ri India bat ya ki khasi produk persnam ke jungi ki basong basa ha ketiga than salang la sha telep ha ki wepat ki jaj menreu den makta naleng juga isnem ke bapet nang mata ka ha kemet ke bapet nang mata ka lawe jong ke jaj menreu ngim kwa ya kiti factory po salang kadau kalau balada kinsa dap kumbadap halang pe mata ka dap ki dekhar ki we ki jaj menreu te salang ru sadap ki jaj menreu
saudong saukun ya ka ri ya ka west kasil kindap de ki jaj bendreu halor kata ka nongrim te bar ka jingta ru ya ka mariang ka jingta ru ya ka koit ka khia jindon te tri halor kata ka nongrim naliang jongkas isnem west kasil district ka persha ya tigi factory hapo pershalang din ba ka H&M kelab di syarbnya empat kala yu la jongi khmat ba ka jingwan jog di factory sa ne gari ke jungi kalong ba kila yu roi ya ka jingsngau jong pajba kila yu roi ya ka demokrasi kum kari sesat pajba tinamar kata ka H&M West Sahel district ka bade ka seng balang ka bapaj bat yada ya kejingnya jemput ba kelasiem ya resolution bang gimban se ban mudoi no da PL sibukut namar kejing tombor jong di factories bat kejing wan jong di factories klem da snap ya sur jong pun balang klem da snap ya mon jong pajba bat kum ka seng ka pek ya ka riba je pendeu hi ila rahi da ka wai sur ba ila bergemru ba in hab mudoi no da PL sipokot knang bangin yo ya ka hok jong pajba bat knang bangin yo ya ka ta kajing mon jong bun balang namar lada kum ka seng ngin supat kai ne kajing la ne kajing thongbor jong di company pa per kam tamri kuk factory har ri be jungi kalong ngilai i lopa ba kajing ma bu jing sao kala up ya kali jungi bat ka H&M West Sahel district ki ngim kwa baka West Sahel ka kan lalong kum bibi ngim kwa baka West Sahel ka kalalong kum kalangpi ba halaga jong kari ngin saklarit paj hagala jong kari ngin sakalong klem kam punjab ngin sar sinsar don bor haki parjala namal kum kajing tip jong kaseng ni lap ba ki babon hi kine ki ba ki factories ka kerteng ki la bandai ki pardo posmam Henry la peniaj pada parjala ki ba na West Bengal bat tatrite tena mal kata ka H&M ka sausi jur ya kini ki perri ki ba sukam kerteng leng ba ka benami tena mal kata ngim donat su bada banle da kumwe namar ba kata ki pajba ki na husnong be jom ne than area salang kumbang le ken mene kumbang le osno hi mene lagi jom skor baki persha horkit buka andre kini ki factories kila ya syakmat tena makata ka sengkam banse ban le nak kam sundon nak ba mudui no nak PL sepokot nak menta ka jingba jingmat pat kum kadak jong kalat lane kum kadak jingi khun nak menta ban yada ya kali berkacaj pen Hadian ke jing jurip jong gani ke seng bhalang ya ki Coke Factory ka bati CTV kalayo ro bani kren bat usordar jong ka snong nong daju ubadai president jong ka senjuk kirang ba snong jong ki saupo prateli ki snong ha katain shalang uba ke rashir ubalapan pau ke jing persya jur namar bala seng ya kini ki Coke Factory klem ke jing slok bat ki nong sensyar snong nrei la shule don bor tang da ki trai jaka bat ki bor snong jong ka snong san kilo lane kelon mautai Rai kendau ki ai ya katu, nrai bat ni ki palba, kim non i ai yang. Hantam ngadai presiden yang ki sapu frat li kisnong, nrai kim non i ai. Nrai ki sim bai directly tang nak urang ba snong simet, nak katu snong 1 kilometer.